balang abon kamru abang apet itu gi video ya ketu video ka ba ngapelaj tengi iya pi ngani kendit ba kat adu kat ne ki don ki ba pet la poi la kumno silak san pro ye te ngapet ki comments lele te ngam la chu ngam tip chu mano ba comments ba tim si yang aru ngam tip chu ba yaro yang aru ngam tip chu ki balaj ru ngam tip chu to pet kat tu ni teli tenga yo i ba baro hina napdeng jong pi ya kersan ya kene ka video te nagaleng jonga nga kwa ban ong kum ni ba ka jing kersan jong pi ya kene ka video kam dei ba pi kersan yang Henry pi kersan ya itu i ba driver badina seorang ngala tip mentawi dina seorang ngatrai naka police department gila le ya ka badan kam margum gitu ki jing berengam ki jing iu ma ngingi dei ki brio wala da ngingi don ha kene ka ngingi trei kum kita mo kinong ya da ya kari nginang ya da ya pi pat nang ya berengam hapo telong kasngon musim saya yang iru unong syun ngim kwa te unong syun ba wan ban attack yangi ya pi tia suk pi em suk min med pi aj suk hangno kadai na kamta bangidan mangi ma pi pat kum ki briu ki badan mo pi im lai loit pi em suk pi dang yasun pat para briu pat kata kamlong kalenti wa ba kari khasi jongi bun kidan ki egi ba ki ni tip kita kinong ritlen kita ki mencono balai ki kwa ban le ta balai ki kwa ban ya long mencono ban ya le khura ki jing briu ban ya le khura ban ya penwet ki lenti ka sengking ya ki briu ki biak marwe ngin ya thap ngin ya yu kata gade tang ka jing kwa spa kam dei ga ngi abang ipet na jangai ngi isne ka jing long jang kali khasi ki briu ki mi ki ba kumno ki briu ki mi ki ba hal tias sengking habaya ki kintai khna ki briu ki sukwa tang pansim kabu kum kita ki ai barokat kim tulong ki kam ki babha matrai ka imlang salang kam pedang ya kata habangi dei ki briu ki ba lakha yangi na kpo jong kami ngi im ngi he ngi san ngi de banya jak ta kelenti ka imei pa i ka yangi ya kaspa ublei ukurku ya pi ling baki kam ki jong pi bu ya kata penon kam ya kata ndrei ban ong bal lada kita kibri ki badan spa ki badan kayo ka kot ka babiang pio hayeng sem penan kam hayeng sem amdei pat kaspa kapisa kan sensar no ya pi ba pin sulong no kita ki brio ban pen i no ba ngidei kita ki brio ki ba ngidan kaspa ngile ben gi wei kam kata kam long ka lentik ba ngi hang ni nginang ya kersan do yap do im ban ya da ya kari jongi ya kari India bakin songsuk lade ki barius pa ane lade ki baduk bakin songsuk kin tia suk min mir henrai hakari khasi jongi ka barit dang ya don kita ki jing ya berngem gidang ya don kita ki jing ya sim gabu ban ya ngau ba don ka tiar ngan pendi ngan siat te kamlang fing ba kata katiar pila ban yo ndrei ban penon kam ya ka pide mentip tang ba ong tang bangidon di ter ngin sulit berngem no sa kita gi brio gi barit baria kawai ka bang aku ban ong mo lada pidan ya katiar ka sarkar ka issue ip ka license ka ip ka license ban penon kam ya ta katiar om dei ba pinsu berngem no igirit kiria kini ki am license ka sarkar ka ai namar ba lada pidan hagno gono ke jingma pidan hagata ke jingma ka ba hab ban yadai lade te lada amdan latsu lada ki wei ki thambore pi grius new lane ki nongshon ki thambore pila ban penon kam kanya kata ka tiar ka ba pidan ba pila yo ya ka license kadi kata thambore ki rit kiria ta kata ngatrai wat ka sarkaru kampedang pi kata to ningko nga aku beli pi mo ki nong kersan jonga ki ba ayuk magalaong ba pi kersan ya ini iba mo iba dei driver ba pli te jing kersan jong pi galong kersan ini
pat sakamju ru na kaliang jong kiseng balang nga yi na ka MC to daru ka kersan ya kani te kadai gin bangin ya kersan prabreu lada ja kum kini ki ngin sias ngap no kamut gitu kiba ret kiba telot bor mut kin sa le be kata kamlong galenti baba na kaliang kini ki kun jong kini ki driver kila ai ke jing kersan ya i te kawai ka ba ngayu i lingba ka wat la pi kersan ya nga ndai don kita ki ingkong selang mat kamba ong ma ngayo ka comments ka ba ngam kwa ban itu kertengi kita ngan supen yang ni ma ngayo ya ka phone call na ki perlok ma ki baya trilang baka kanhon ko jongi te ki ong nga ba tibor pila yo i ki comments tinggal ngong sanu ngan lab ban pe kita ki comments ngadon ka kaman yu ngan pe kita ki comments sanu tiong pe se te ki ong ba pide ban aju ba de ki te ki comments kumno ma ki ong ba uni di Sipailong Road yang ada ki ong ba nga di Sipailong Road ma tinggal apin saya ki te ki kawai ka ba nga siam ka balong penkendit ya piru baki ong ba uni ubriu ba penapsuloy tu driver sumo udai u sipai ngasung lingo ai Sengulingo ngong lada ngape ja comments ke jong way na pedang ki ba comments tengam tip kita ki ba comments ki dei let's say ki la bandai ki nong yarap jong u ne ki dei ki partner jong u ngam la ban tip ya kata mo ki ong ba une udei u sipai ngalingo dang ha ki to ki por ba mi ki to ki kubor ba ong ba kami ka kubor ba une udei pulit mendapat lingba utu pat ong ba une udei u sipai te ula dai kum tau kapten nga perkhat haldi nga ong ba kumno mola lada dai ubriu lada dai usipai ubla runga ka kam sipai ubla trei kum sipai te usung thu uyo jingi kai tingam te pide gi ju gini ki ba yuma ki ong ba ka sapuli ki ong ba uja uai u sipai ka po bo le siti to sapuli ba mapi ya dengan sa share te ki ong ba la pandai uni u sipai ba keren YouTube kamut yang apa kan te kami yang sagawai pat pipet yang hagan ni kan sa share ong ba kalong ka pa ma mo ya u sipai lada upen ithan aki social media pan ithan ya ka dur gitu nga si ong tangkum ni mo bantieng te am nga ngaya ya kelenti ka ba ma kalong begitu gibre gimut banwan target yang kan yo ma gitu pat naban ngilong ready hangno bangilaj bangiwan balada gibre kiwan ban target yang ya kata te kasong hangi ni apply di ki formula ki bam sentu te lada ki wan tur plumar ya une u ki kumba ong tu sentap te pin hap trup jingsong te swaba pin tur plumar saki sentap ka bhabe pi hap khat arsien laisien sausien sansien adu sposin ka bas ngulingo kalong ba lesi ka de ka jing kutlat jong u comments kum tu nga su reply kindiat yo nomor gila don ki perlog ki baya phone yang ki ong page ya ka comments ba te dang apet ngai kum ta te nga te ngam ngai tre ba uni undai ta u sipai ma lada udai sipai usung thu usipai balayo hi ya kejing training kum usipai usung thu uhaban burom ki baret uhaban burom ki imlang salang uhaban burom lada dei manu dei mau kan yuban yalam nanti tiun pen ipat mau ban rak suloi no umta tem manu ban ngej bau dei sipai te to ya katu gajing comments jong uni uba ngangam da sim serius subhan marba le se gade gajing bakla ka jong uru long na kaliang jonga tengam karmen hi bakan long kumta ban sulit berngam no iktagi rit kiria ki yu wadangaru teng sa dangayat nangadon selong sa bat bulit ing tu bakla kam tu tengah keren pe gajing song tu mo
ngasu yu ngaburam ya ki ya ka rule jong ka an jong gidei ban penyat maki te ngaburam kala don ka jengja ka ba sisen ka balang ja ka traffic ka bang ngakum baklai te ki pulit ru ngaburam ya ka jeng yu jong ki ngai bet kat baki ong maki lek kam tang lek bet te ka man long kum ta kan ka traffic te la tep em ka yat kali ka ba ka surok te po silong jong i kampat dei ka jaka ka ba kulut ka ba ngini yo ban ya la lut kum ki wei pat ki surok ki jaka po seni sa pedeng India la ne sa pareng ngini ya la lut kita ki riuhe kita ki high level kin ya la lut namar babun hi kita ki lokal ki kali ki bakamai bhabkit ki passenger para khasi ngi dei ban ya sangtu dadap hi bakla tang khandiat itu jeng bakla jong phi dei kan long kanora ka jeng ka kraw ba te to lenga karpat ya kiru bakin sangtu ma kin sakela kisah suatu marba lada kilong aku nunggu bentaru kumba yutu ba mo bala yu ka nakaliang jong ka department jong ku ba bibik kila sim ka action tu la hi kumba i news batang gawe galong ba ngakwa tang yak pi ki pat ba penyadan nak jing itali prakasing ni buram lada dan hakono gajing lada dan hakono gajing kendo kino gajing ngini rap markeliang kan bale ngini perngam ma prakasi ngidai ki brio ki ba ki khasi kadok sam khasi ngidai bani age prakasi ngidai ban ya long chiteli khanang ba kari jongi kan scam kari jongi kan kan yo gajing singan gajing itali te to apreng kita ki baro khoj lada ki don mo ki brio ki ba aku akan sim kabu dah kumni kumtai no. Ikitu giba ai gajin comments persa yang aru ikitu ro pedang somba kimdai gi bri gi basneu kedi gi bri gi babha te lingba gajin perkat jong ki kin sung thu hi te uni uba ru ubala sya ra long la dot menta la don ka keti jong ki pulet ki la sim kum tu dan terben ba kum kini ki egi di banja ban long gajin ikai murun sung thu nangi sakmat kamut long sung thu no kan kata ka jinglong kumno ban imma kumno ban ya dei bat kipat ba kumno ban buram yu red uria te kamut dei kum kini hi gelenti ke balong kijing hikai na pataka jingpa dalam ja kum kini ki ai ki brio ki pen i ki basulong sngau don kata ka jing sngau sarong jing sngau men halade na ai kin yo jing hikai pada kim ngat kum kini lagi ingat kum kini kemut unsadai ma uhi ban hikai giwai uban hikai giwai bang ndai ban le ban gi berit baria ngidai ban yalong siteli ngidai ban buram iwai bat ndai ban wara ya kata ka jing song sengan ti perlok ngangadon tangkat ni ngamkwa ban kanthok yeno ngamkwa ban ben yeno ki ege baro ngai kuble ye pi ki bapila ya page ke video jonga te wala don na pleng jong pi ki ba ong yang ban phong uniform kata nga follow ka rule mo what of snow ye amangi kren ye jing sisa ni kren ye ka i kren petang ye ka jing sisa ka bedai ka ring I mean sim kam de ka jing tho jong ye kam de ka jing kren labla jong i rei ni I mean sim ye pi kum ki parari kum ki parajaj ki khasi ni I mean sim ye pi ba pinya ya ka lenti ngin long gawe kumbang laong mene bangi ngiada mangi pi ngiada na kita kinong sun ki bawan ban lenchop ye pi pio ban tiasuk pio ban imsuk yait suk sai ka pilai mangi ki badon hagi jaka ki bang yada pat ngima di kijinge henrei kade ka kamram ka jongi bang ngiada ye pi ngi sim ta te to khuble sibun bat ngan pan kurno e kani ka jingkren ka jonga khuble sibun ye pi baro